Ki Khubor ka Bate Se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Ha kajing persyang ban budien ya ka ke belajar ha kasinong dolun ha ka pasangot ki brio kila sya siat da kasuloi la yo jingtep ba brio uba siat eki udei ubala tep kerteng kum uba pai borlen paliar na ka je keren ba presiden ka HNM Southwest Khasi Hills uba Lombok Star Marwen la soto bakadao jongga huriura ka dei na ka jing ya kamtrai ya ka yo uba Lombok ulai thu ba kipai ba kimot banle chayeng jong uba phaibor bani karen penben ya ka jingba mi stu jingmot hanrei shobikin rung sing jong u ula set penban ki da ka suloi uwei na pren ki ba mensau uba ngila yo kerteng hadu menta udei uba just well paliar kum ka jing yo jing tip jangan au presiden jong ka mopat nongrim unit yitu bat funanga ba kadon ka jingjia mane apo yo akpa musni te na kaliang jong ki pai ba jong kadon dong ka than te aba jia kamot ki kwa ban ya shai bat ki ta ki ba ya jia ke ki nong shong yo bat ki pai ba jong tu ka dong ka than bat kita ki ba kam trai ta ka yo te ki kwa ban ya kendu ya uta ba hakun gunong rim ban ya shai ya ta ka jing ya kam trai joki te ya kadang kakut dengan tip nomor ba presiden bat ngaru mentarung don halenti dawat kit ikibriu iba ba sistem te dong don halenti te na kaliang ka jonga pangayo snyo ba dei tang ita idau bat ketkum ka jing yetu jung u bai dong don halenti banyak kren trai dai aku ing ru pat la bandrung dang ya jang hi bat ka ying jang poin dai ba minna ki tang sulai ki ba siap pathar ki pai ba jong ka tu ka dong ka than te ngayo snyo ba kumba samud ai ba la siap ketum kejing tip ta kadai big na ki rim pai ba hi